Ki heh nongïalam ka National People Party mynta ka sngi ka 6 tarik u Ïaïong ki leit sha Mawryngkneng constituency ban pynshai paidbah ïa ka nongrim jong ka party ha kaba ïadei bad ka election Lok Sabha ka ban long ha ka 19 tarik mynta u bnai. Kine ki nongïalam kiba la leit sha Mawryngkneng ki kynthup ïa ki arngut ki symbud Myntri Rangbah ka jylla, u Bah Prestone Tynsong, u Bah Sniawbhalang Dhar, ka Dr. Mazel Ampareen Lyngdoh, u CEM ka KHADC u Bah Pynïaid Sing Syiem, u Bah Himalaya M Shangpliang nalor kiwei pat ki rangbah. Haba kren ha kane ka jingïalang paidbah kaba la pynlong ha Ïew Mawryngkneng, la sakhi ïa ka jingwan ban kyrshan ki paidbah. Ki nongkren kiba ai jingkren ha kane ka sngi ki la ther kylla ïa kito ki party kiba kynnoh khlem nongrim ïa ka NPP bad kumjuh ruh kiba la kdew ïa ki kambah kiba la leh da u President ka VPP nalor kiwei pat. Leit u tu shi mih shi thaw shi ka sa. U ba kham jrong na phi, ne jrong da ka thylliej ka kti de ba jrong. Nrei ba duh Prestone na ruh phi 2003 ruh mynta shu long kot sa kumjuh. Te kaba nga mut ban ong ïa phi, ha u 2023 nga jan kylla lyndang hangtei ha Polo ha ban ïew vote. Ba rem u Bah Pynïaid. Nga wad jingtip kaei ka daw. U briew ba la trei ki kambah ki kamsan khamtam eh ka roi ka par. Balei? Phi la ju kylli ïa kata ki paidbah ba ïeit hangne. Ïathuh ïa nga hadien u 2023 ba phi la ïoh da uwei pat u MLA, kaei ka kam kaba u la leh. Kaba u leh ka long thik ar klur shiteng. I MLA scheme. Tang i MLA scheme ar klur shiteng, ngan ïathuh ïa phi ban ai ïa ka roi ka par la ai mo. Nga ong ko ki paidbah ka Mawryngkneng, kaei kaba jia. Tip ma ki ïathuh khana ïa nga, ki ong don tang kawei ka daw. Nga ong kaei kata ka daw? Wan kynsan ka tsunami. Nga ong kaei kata ka tsunami? Hana ka tsunami eit jaitbynriew. Bap re bap. Ka tsunami eit jaitbynriew, nga ong ani mei Kynrad u Prestone Pleng u bisi ïa ka jaitbynriew. Tang ba man ka san snem u jop election. Hato phi ong ban ong ba nangne na Mawryngkneng shatei sha Shillong ngin ïa ïaid da ka kjat namar ba eit ïa ka jaitbynriew? Long mo ban leh kumta? Ïa ka skul tang ïa pynlong noh ha madan bad lyiur bad tlang namar ba eit jaitbynriew ka long? Nga ong ïa phi, mynta ka kti sngewbha ka por ka dang don. Ngan ïathuh ïa phi kaei kaba jia ha u 1999. Shuwa ban poi u snem 2000, mih ki rangbah kiba ong in the name ba kynhun niam. Tip ka niam ïu ïu ngam tip. Mo. Ki mih kylleng sawdong ki la ïalap. Bad ka jingïalap ka jong ki ka long thak hangne, nga kynmaw kata ka por. Nga ngam pat dei u politician. Nga kynmaw kata ka por ki poi ha kawei ka shnong ka thaiñ jong ka shatei. Ki ong ko ki paidbah nongshong shnong jong kata ka shnong. Khie leit de lut noh ki jingdon jingem jong phi. Ki khun jong phi ym donkam shuh ban leit skul. Namar hana thik 12 baje ha u December 1999, thik shuwa ba ngin pdiang ïa u 2000, ka pyrthei kan wai noh. Ni ki jingïangeit te phi ko ngam pris. Baroh ïangeit lut. Ki bapli ki khyllung khynnah ki dang ar snem, shi snem shiteng, ba kmie ba kpa shu ïa bah sha khlaw, la ïa sah sha khlaw. Balei? Hana ba kan wai noh ka pyrthei. To ka jingdon jingem noh, to ïa dei noh la, to baroh. Ai noh ha nga ba ngan leit ïalap ïa ka niam. Ïa khrong da ka jingkyrshan, ïa ka jingainguh mei Kynrad. Ha kato ka por tang pat don borti re. Don tang da ka jingkyrshan. Ha, kaei ba jia ïa lum hangta, ba kaei kaba jia, ïoh ei uta u briew. 2000, ha u snem 2000 mynta la poi u 2024, 24 snem. Phi lah ban mutdur ki kmie ki kpa. Ki khun jong ki ha kata ka por kiba dang don 1 snem. Mynta ki don katno snem, 23, 24 snem. Ki ong ko mei ko pa, balei ngi duk? Balei ngi duk? Ong ki kmie ki kpa, ko khun ngi la shah pynbieit. Ko ki paidbah jong ka Mawryngkneng constituency, ka jingshah pynbieit jong phi 1 snem ka la kut. Don ka por mynta kylla ka mut. Khublei ïa phi shi hajar nguh. Por. Paralok ba ïeit, ngi dang sdang ar taïew ha kti mynta ba ngin leit sha ka jaka thep vote ban jied ïa itai i nongmihkhmat i ban leit nangne na ka Shillong 1 Parliamentary Constituency ban leit ban shong hangtei hapoh Parliament. Ngi ngeit ba ha kine ki sngi phi la ïoh ban puson bha haba ki wan kiwei kiwei ki party ban wan ban pynshai ba ki la lah ban pynksan ïa lade da ki kyntien jong ki kiba pher ba pher. Mynta ka sngi ka dei ka pali jong ngi ban wan ban pynshai ha khmat jong phi bad ban pynskhem syndon, ban pynskhem syndon ïa ka mynsiem jong phi ba ïa kaei ka daw ba ngi donkam ïa i Madam Ampareen hangtei ha Delhi. Paralok ba ïeit, haba nga ïaid ïa kane ka lynti, ïa kane ka constituency jong phi, nga ïohi da ka surok rong suda. Haba nga phai sha ki hospital, haba nga phai sha ki skul, haba nga phai sha kiei kiei baroh, ngi ïohi kata ka development ha kine ki 5 snem kiba la dei. Kane ka 5 snem kaba la leit ka la dei ka pali jong ka party NPP ban pyni ïa u paidbah ba kane ka party kaba don ha ka jingsynshar ka dei ka party ïa bynta jong phi, ki duk ki suk, ki nongrep bad ki nongbylla. Kane ka party ha ka jingïalam jong u Conrad Sangma bad ha ka jingkhmih jingpeit jong kine ki myntri kiba don ha khmat jong ngi, i Madam Ampareen bad i Bah Sniawbhalang, ki la miet im bad sngi ban pyrkhat kaei ban leh ïa bynta jong phi. Haba ngi phai sha ka rep ka riang ha ka snem kiba la leit 5 snem, nga ngeit bun na pdeng jong phi ki nongrep kiba rep synsar, phi la ïoh ïa ka jingmyntoi ba kiew ka dor jong synsar. Mynshuwa u synsar u dei 30 tyngka, 50 tyngka 1 kilo. Hynrei dei da ka jingtrei shitom jong kane ka sorkar, jong kane ka party NPP, la lah ban ithuh ïa u markhlaw kum u marrep. Dei ne ym dei paralok ba ïeit? Te haba kumta, myntoi mano? Myntoi ma phi ki nongrep. Hooid, ha kato ka por nga don ha ka liang pyrshah bad nga la rah ka sur jong ki nongrep ha khmat jong u Conrad Sangma hangtei ha Dorbar Thngal Aiñ. Bad nga sngew ban ai khublei kyrpang ba ha kato ka por ka party NPP ha ka jingïalam jong u Conrad Sangma ki la sngewdei ban pynkylla marrep ïa u markhlaw. Paralok ba ïeit, kumta ter ter 5 snem ki nongrep jong ngi ki la myntoi. Ha ka por Covid, ki jhur ki jhep, ki rep ki riang jong ngi baroh khoit ki la pud, ki la sahkut lut. Hynrei dei tang ba kane ka party bad kane ka sorkar kaba ngi don, ngi la ïarap ïa ki nongrep ba kin pynpoi ïa ki mar jong ki ha ïew lyngba ka Department Agriculture kumta ter ter. Ngi don ka jingsngew ïa bynta jong phi. Ngi don ka jingkitkhlieh ha ngi. Kane ka party ka dei kaba kitkhlieh bad kaba sngewlem ïa ki duk ki suk. Ïathuh ïa nga paralok ba ïeit jong nga mynta, kito kiba la ïoh jingmyntoi napoh ka block. Dei ne ym dei, ha kine ki 5 snem kiba la leit, bun na pdeng jong phi, phi la ïoh jingmyntoi ïa ki ïing baduk. Dei ne ym dei? Kita ki ïing baduk ym ju ïohsngew mynshuwa mynno re. Ïohi teng khat iwei i ïing hangno re hangno. Hynrei mynta jan man ki shnong ki ïoh ïa ki ïing baduk. Kine ki ïing baduk kin dang kiew shuh shuh. Tang mynshisngi nga dang ïoh ïa ka khubor kaba sngewbang kaba sngewtynnat ïa mynta jong phi baroh. Ba u Chief Minister u pynbna u ong mynta u snem ka Meghalaya jong ngi kan ïoh kumba shi lak shiteng kita ki ïing baduk ha ka jylla jong ngi baroh kawei. Barabor ngi ïoh tang 30,000, 40,000. Hynrei mynta ha ka jingïalam jong kane ka party NPP, phi kiba duk baroh, sngewbha leit buh ïa ka application ha u BDO lyngba ka jingrecommendation jong i Bah Pynïaid. Bad phin ïoh ïa ki ïing baduk. Ynda la poi ka pisa, dei hangta ka bhah jong phi, phin ïoh ïa kita ki ïing. Paralok ba ïeit, nga pynwandur ïa kita kiei baroh. Hangne kein ba ngi donkam ban dang wanrah shuh shuh ki ïing baduk. 2 lak, 3 lak tylli ki ïing baduk ïa bynta jong phi baroh ha kane ka constituency jong ngi. Kumno ngin leh ïa kata? Ngin leh da kaba phah ïa i Kong Ampareen ha Delhi. I Kong Ampareen lada i don ha Delhi, in leit ban tied ïa ki jingkhang jong ki sorkar, ki ophis sorkar kiba don ha Delhi, bad ban wanrah ïa ki jingmyntoi mynta jong phi, mynta jong nga. Ngi donkam ki briew kiban bud dien ïa kita ki skim, ki projek kiba ka sorkar ka phah nangne sha Delhi. Kaba sngewsih ka long, ngi la ai lad ïa u Bah Pala 15 snem ba un leh ïa kane ka kam ban bud dien ha Delhi ïa ki projek, ïa ki skim jong ngi. Hynrei sngewsih ba 15 snem ka la shu long lehnohei, namar une u rangbah u la leit shong ha ka liang pyrshah ha Delhi. Ha ka jingsynshar jong u Modi mynta, un ym phai ki khmat sha ka liang pyrshah. La phi leit tied ka jingkhang jong u Modi, un ym plie lano lano ruh. Ba lada phi leit ud leit nam katba nam, phin ym ïoh ei ei. Ka long ka jingnuksan ïa ngi, ka long ka jinglehnohei ïa ngi ba ngin leit hangtei ban thep vote ïa ka Congress. Ka Congress ka ong kumno ïa ka party NPP? Ka ong hana ba kine ki la tih ka thliew kaba jylliew ïa lade. Tih ma ngi ne ka tih ka Congress? Ka Congress lei ka la long ka jhat kaban sangap jyllop noh. Ma ngi ba don ha ka party Congress mynshuwa ngi la kynthih noh na kata ka jhat ha ka por kaba biang. Lymda mynta ngi baroh la jyllop lang bad u Bah Pala mynta. Dei ne ym dei paralok ba ïeit? Ine i Madam Ampareen ruh ba plie kynrad, i shah suspend ha u Pala ha kito ki por. U Bah Pala um lah ban ïalam. Um long u nongïalam uba lah ban peit ïa kiei kiei baroh. Mynta ba dei u kynthoh ïa ka party NPP, hana ba ka party NPP ka la don ka ïateh lok bad ka BJP, bad hangta lei ka dang tih ïa ka thliew dang jylliew shuh shuh. Nga isynei ïa ka party Congress ba ka party Congress kam don shuh ha ri India. La phi leh sa katba leh ruh, ki dei hi ba la thaw hi ban shong ha ka liang pyrshah. Balei ngin phah ïa kita ki briew kiban shong pyrshah? Balei ngin ym phah ïa ka briew kaban leit ban shong syndah bad Modi bad kan shu leit ban shu ong, Bah Modi, nga donkam kine. Janmiet la ïoh sanction. Dei ne ym dei? Dei namar kata ka daw ngi baroh mynta ngi dei ba ngin rai syndon ba ngin ym phai shane shatai, ngin bud beit ïa ka party NPP bad ngin thep ïa ka vote jong ngi ha ka dur jong ka kot. Ai ka jingkhublei kyrpang sngewnguh ïa phi kum ki nongshong shnong ïa ka lad ba phi la ai ïa ngi ba ngi ngin mihkhmat sha ïing dorbar Assembly shi snem tam. Ha kine ki 10 tylli ki snem ba ngi la mihkhmat kum MDC, nga sngew ban ong ba la ïoh ïa ka lad ban ïakren, ban ïakhana, ban pynsngew ïa ka sur jong u paidbah jong ka Mawryngkneng constituency bad ka Sohryngkham, ïa ka jingeh ba phi ïakynduh kiba bun rukom. Lada ka long ka jingeh shimet, lada ka long ka jingeh kum ka ïing ka sem, lada long ka jingeh ba kum ka dong, kum ka shnong, bad ki kynhun kiba pher bapher, phi la wan ban pynsngew ha ngi ïa kaba ngi, ïa ka sur ka jong phi kaba phi la jied ïa ngi kum nongmihkhmat, ngi la rah sha kita ki dorbar kiba pher bapher. Sngewkmen ban ong ba ngi long kumne kumba ngi long mynta kum ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi, ka dei tang na kawei ka daw. Kata ka daw ka long ba ngi ïoh ïa ka jingïada kaba kyrpang na ka riti synshar jong ka ri India, kata ba ngi tip kum ka constitution jong ka ri India. Lada ngi shim khyndiat ïaroh ba ka jaitbynriew ka la don hangne hapoh sla pyrthei, lehse ne hapoh ri Khasi jong ngi, tang na ka jingwan jong ki missionary sha kane ka ri Khasi, ym duna ïa ka 200 snem ngi la don. Bad haba ngi la don hangne ha ri Khasi, ngim shym don tang kum ka long briew man briew kaba thyllei suda. Hynrei ngi la wan hangne hapoh ri Khasi ryngkat ki riti ki dustur, ryngkat kita ki practices lane kita ki jinghikai ba u longshuwa manshuwa u la hikai ngi naduh ki por kulong kuma. Lada ngi phai ïa kata, ngi peit na ka jinglong kyrpang jong ngi kum ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi, ha kaba ïadei bad ka bat khyndew bat shyiap, ngi long trai ma ngi ïa ka khyndew ka shyiap hangne hapoh ri Khasi ka jong ngi. Bad yn ym don ha kiwei pat ki jylla, ha kiwei pat ki ri, kiba ki nongshong shnong kin ïoh ïa kata ka bor ban long trai ïa ka khyndew ka shyiap. Kam kut tang kata, ngi long kyrpang ha kaba ïadei bad ka synshar khadar tynrai kaba ngi don. Ngi don ka synshar syiem, ba u syiem u peit u khmih ïa ki it ki hima. Ngi don ka synshar raid, ba u sordar raid u peit ïa ka it ka hima. Ngi don ki rangbah shnong, ngi don ki lyngdoh, ngi don ki sordar, ngi don ki wahadadar hangne hapoh ri Khasi. Ka jinglong kyrpang ka jong ngi kaba u longshuwa u la hikai ïa ngi ka long ba haduh kine ki sngi ba mynta ngi dang ïai bud ïa kita ka jinglong kyrpang ka jong ngi. Ka jinglong kyrpang kaba lai ka jong ngi kum ka jaitbynriew Khasi ka dei ha kaba ïadei bad ka ai kur ai jait ka jong ngi. U longshuwa manshuwa jong ngi u la hikai ïa kane ka pateng ka jong ngi ba ngin bud ïa ka ai kur ai jait ka jong ngi sha ka kmie, namar ngi burom ïa ka kmie kaba la pun ïa ngi bad ka la kha ïa ngi. Namar kata ka daw ngi burom ïa kane. Ngi pynshong nongrim ïa ka ai kur ai jait sha ka kmie na ka tip kur ka tip kha ka jong ngi. Ngi burom ïa ki longkpa, ngi burom ïa ki ñiakha, namar dei ma ki kiba kha. Ba ngi burom ïa ka kur ka jait sha ka kmie, namar ngi pynniah pynsah ïa kata. Bad phi ei ka jingstad kaba kyrpang ba u Khasi u don, ba wat ka science ruh mynta ka hap kubur ïa kata. 200 snem mynshuwa lada shim khyndiat ïaroh, kumno u Khasi u la hikai ïa ngi ban ai ïa ka kur ka jait sha ka kmie. Namar kan ym don ka jingshong khasang ha ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hynrei sngewsih ban ong ba don kiba thmu ban pynbakla noh ïa kata ka riti ka dustur ka jong ngi. Ngam beiñ lehse kim sngewthuh, hynrei ba ngi bat ïa ka iktiar kum ki nongïalam, kum ki nongmihkhmat, nga sngew ba dei ban long ka nuksa. Dei ne ym dei na paidbah? Lada ngim long ka nuksa, kumno ngin leit ïalap hapoh dorbar parliament, kumno ngin pynithuh hapoh parliament ba nga dei u Khasi, lada tang ïa ka kur ka jait ruh phim pat bud ryntih ïa ba hikai u longshuwa manshuwa? Dei ne ym dei paidbah? Phin peit wat na kine ki candidate mano ba dang ai jait kpa. So sa ïa tip bad phin sa bishar lada ma phi. To ka dei ne ka lait. Ngi don hangne i longkmie ba don burom jong ngi Kong Ampareen. Ka jaitbynriew kaba dang burom ïa ka longkmie. Bad kum ka party nga sngew ban trei shitom. Ngan kyntu ïa phi baroh ba don hangne. To ngin trei shitom, kane dei ka kynthei. Ha kine ki 52 tylli ki snem ngim pat ïoh MP da ka longkmie nangne na por Ri Khasi ka jong ngi. To ngin ai noh mynta kane ka kynthei ba ngin phah ïa i shapoh Parliament. Namar kane kaba ngin pynei ïa ka ri India baroh kawei, ngin pynei ka sorkar India ba kum ka jaitbynriew ngi burom ïa ka longkmie, wat ïa ka kur ka jait ngi ai sha ka longkmie. Ai ka jingthap kti kaba jam ko ki paidbah. Kane ka rai kaba shim na ka party, ka dei ka rai kaba biang ïa. Ngam kynthoh ïa kiwei pat ki MP ba la long, kiwei pat ki nongïalam ba la long. Hynrei kane ka kynthei mynta to ngin ïalum lang. Phi na kiwei wei ki party, wan shakhmat ban ai jingkyrshan ïa ka longkmie mynta kum ka MP candidate. Naba phin ym ai mynta, lano pat phin ai ka jingkyrshan, naba phin ym ïoh shuh kum kane ka kynthei kaba mynta. Nga kren hangne da ka jingsngewkhia ko ki paidbah ba ïeit. Ngin kwah ban ïa ïa ka longkmie kumba u nongïalam jong ngi ba pynïoh ïa ngi ïa ka Sixth Schedule, ba pynïoh ïa ngi ka District Council, u Reverend Late JJM Nichols Roy la angnud. Nga kren ïa ka jinglong kyrpang jong ka riti dustur jong ngi ha Bdiukhasi. Ngi long lyngkhuid, ym don jingïada. 70 snem tam ngim don jingïada mynshuwa. Hynrei ha u snem 1952 ngi la ïoh ïa ka jingïada kaba kyrpang na ka ri India bad na ka constitution jong ka ri India. Kata ka jingïada kyrpang ka long hapoh ka constitution lyngba ka article 244(2) bad 275(1) jong ka constitution, kaba la ai bor ban ithuh ïa ka jaitbynriew Khasi kum kawei ka jaitbynriew kaba kyrpang hangne hapoh ri India baroh kawei. Phi ïakren ïa ka jingtieng ïa ka CAA, phi ïakren ïa ka jingtieng ka CAB ha kato ka por. Baroh ngi la sngewsyier kum ki paidbah, kein ka ban jia lada wan ka Citizenship Amendment Act. Kata ba pynrung kyrtiang ïa kita ki refugee kiba dei ki Hindu ne ki Khristan ne ki Sikh ne kiwei pat ki ri, lehse ban rung ha ri India. Ka la pynteng pynsmiej ïa ngi kum ka jylla Meghalaya kaba rit paid, kum ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi sngewtynnat ban ong ko ki paidbah, haduh mynta khlem pat ktah kawei ruh ka aiñ India, namar ba ngi don ïa kata ka jingïada katkum ka constitution jong ri India. Ngi don ïa ka jingïada hapoh ka article 244. Bad kane ka jingïada ka long ban ai bor ïa ki MDC ka District Council ban thaw aiñ da lade, ban ïada ïa lade. Balei nga ong ka long kyrpang kane ka article 244, namar la ai bor ha ngi ban don ïa ka tnat treikam, lada ka long ha ka synshar ka khadar, lada ka long ha ka thaw aiñ ka legislation, lada ka long ha ka judiciary ka bishar, kata baroh la ai bor lyngba kane ka constitution. Ka dei ka por ngi kum ki samla Khasi to mih shakhmat. Wat shah pynbieit shuh, ngi la dep shah pynbieit kum ka jaitbynriew la dei ki phew tylli ki snem. Mynta ong em te em, ai ïa ka lad ka lynti ïa Kong Ampareen hangne kynthei nangne na poh Mawryngkneng constituency. Nga da sngew myllung ban peit kata ngi la pyrshang ban trei namar ka bha ka miat jong ka constituency Mawryngkneng ha kine ki shi snem tam kiba la dep. Hynrei teng teng nga ïohi ki la long lehnoh lut baroh, namar ba ki paidbah tang ha ka lyer Langthari, tang ha ka lyer ïong kaba wan shimiet shimiet, la shah rong noh, la shah pynkylla nongrim, la shah pynkylla noh ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Nga kwah ban ong, kane ka lyer kaba wan kum ka lyer Langthari, kum lyer ïong, ka long ka lyer kaba ma. Lada ka long ha kane ka bneng ïa ïong ruh ngi shong syier kum ki paidbah haba wan ka lyer ïong. Nga ngeit skhem kane ka lyer ïong politics jong ka saiñ hima sima jong kawei ka party kaba la wan ban pynking baïong ïa ngi, kane ka dei kaba ma haduh katta ko ki paidbah. Namar nga ong, da ka jingtip ïa kata, namar ki kynthoh ïa ngi ba ngi dei kata ka party ba bamsap. Nga ong, pynei ïa ngi hangno ngi bamsap. Kaba ar pat, nga ong kaba kham ma, kaba kum ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi, ïa ka bamsap ha kane ka ri Khasi, ka dei ka bamsap ïa ka jingmut jingpyrkhat, kaba lui lui jong ki samla ki jong ngi kiba la shah ïalam bakla. Dei ne ym dei paidbah? Kaba kham ma dei kane ka bamsap ba la corrupt ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki samla mynta. Kim nang shuh ban leh ei. Nga ïohi kine kiba shongshit prah, shongshit VPP ha ki katto katne tylli ki shnong, katto ngut ki briew, nga ïohi kumba ka long ban pynkynmaw ïa nga shimet la kum kato ka por ba ïa shongshit ïa ka jingngeit Bah Phawa ha u snem 2018. Dei ne ym dei na paidbah? Kane ngam kynthoh ïano ïano. Hynrei nga sngewsih, ngi leh ban pynsngewthuh ïa ki, sngewsih. Nga ïohi kane ka long syriem bad kata. Mynta lada kane kan synshar kum kine ki jingmut ïa ngi, shaei ka jaitbynriew ka jong ngi kan poi? Namar kata ka daw ngan shong noh mynta, tang kawei ka jingkyntu ka long ba sngewbha, sngewbha peit ïa ki briew ba trei ka kam, ym kaba heh ïa ka tyngam. Dei ne ym dei paidbah? Nga kyrpad ïa phi baroh kiba dang ïeit ïa i Bah Joy, kiba dang kynmaw ïa i Bah Joy, kyrnoh na kaba vote ïa ka VPP. Namar kane ka party VPP ka don ïa ka jingthmu ban pynduh ïa ka District Council. Nga kyntu da kaba sngewrit ha Ri Khasi Jaiñtia baroh lyngba kine ki lad pathai khubor, kiba dang kynmaw burom, kiba dang ïeit ïa Bah Joy, kyrnoh na kaba vote ïa ka VPP. Namar kane kan lam ïa ngi sha ka jingma. Kaba khatduh, ka jingkynthoh kabym long shuh tang ban ïakren, kabym long shuh tang ban peit ha ki social media, wat ïa ki riewniam kum ïa ki father, ki pastor bad ki tymmen basan la kynnoh ïa ki bun rukom, bad wat da ki ktien sih ruh ki la pyndonkam. Kum ïa kata ka party phin nang ïa vote? Ka party kabym don shuh ban tip ïa ka burom ïa ka akor. Nga kyntu ïa kane da ka jingsngewkhia ko ki paidbah. Sa shisien to ngin ïa mih ryntih ka 19 tarik. 19 tarik ngin mih ryntih na la ki ïing ki sem ki jong phi ban ai ïa ka jingkyrshan ïa ka party NPP ka jong ngi, ka symbol ha ka kot na bynta ka jingjop jong i Kong Ampareen. Ka jingjop jong i Kong Ampareen ha ka 4 tarik u bnai Jylliew u June kan long ka jingjop jong ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia baroh kawei. Ha ka kot! Ha ka kot! Ha ka kot! Ïa u politician nga kham lor ni khyndiat. Ong nga ka dei kata, na kaei ka daw phi thep prah, ïathuh sa ïa nga. Em ba la bang palat ka sur phi ong. Te mut ha kane ka constituency da la jong donkam skim imat ai tang ki jingrwai ba bang la biang ba imat. Te dei na kata ka daw i Bah Pynïaid i hap wanrah detail ïa kine ki act baroh. Ym dei ki useless act. Ki dei na bynta ka jong phi paidbah ka jong ngi. Ka NPP party ngan ong ïa phi. First is ki paidbah ka beit ka jong ngi. Ym dei ka bor. Ïoh phi bakla. Peit nga sngewtynnat hangne don lang i Bah Shangpliang, advisor to our Chief Minister, i Bah Hamlet, i ex MLA, i Bah Highlander, leader in Congress, i la ïa join lut sha kane ka party ka jong ngi. Don ki rangbah baroh shadien shane. Lada nga jied kyrteng ka lah ban bam ïa ka por. Kynmaw ngi wan hangne ngi khlem wan kum ki nongpynbeit. Ngi wan kum ki nongpynshai phi paidbah ka jong ngi. Katba kiwei ki political party beit ki wan da ka thok da ka jler. Just for the sake of getting vote, tang na ka daw ban ïoh ïa ka vote. Kim salia shuh ban pynbeit ïa u paidbah u jong ngi. Namar phi peit ba ju ong ki rangbah ïa ngi kum ki nongïalam. Ki nongïalam ki bun jait. Don kiba ïalam ha ka politics, ha ka kam saiñ hima sima. Don ki nongïalam ha ki kam balang. Don ki nongïalam ha ka shnong ha ka thew. Don ki nongïalam ha ki sport. Bun jait ki nongïalam. Hynrei kaei kaba donkam bad love yourself but respect others. Kata dei ka jingsneng kaba ngi ju ïoh barabor. Ïeit ïa lade bad wat isih ïa kiwei ki paralok. Kane ka dei ka ri ba ïeit ka jong ngi. Hynrei sngewsih ban ong haba wan ki party khamtam ha kane ka election campaign ba mynta. Ym don shuh ka burom, ym don shuh ka akor. Imat lada ki tam ki dei ki angel, ngi dei baroh ba pop suda ngi baroh khot nga sap ki campaign ki jong ki. Dei na kata ka daw. Ym ban si CM hap ïathuh baroh kine ki important acts ba council ka ïaleh ïa phi. Nga kynmaw u president jong ka VPP, bun sien u kren ha ki jaka ki ong, ngi la leh bun bah ki kam na ka bynta ka jaitbru ka jong ngi. Ki kam bah. Te kawei ki kam bah ba ki leh nga la tip dei ka kam ot kilo ïa u nongrep. Katkum ba nga tip. Kaba ar ba kam bah ba ki la leh, ki la kwah ban pynduh jait syndon noh ïa ka jaitbru jong ngi ban kylla noh kynthei sha u shynrang. Kumne ki lok kmie phi sngew ka dei kata. Ki ong ïeit jaitbru, ïeit jaitbru bad ki kwah ban bud ïa ka dustur Dkhar. Tang ka dustur Dkhar kiba kylla jait sha u kpa. Dei ne ym dei na? Indirectly balei ha ka por ba long CEM u Bah Ardent, lym dei ba nga bakla, imat ki wanrah da ka resolution ban pynduh ïa ka District Council. What does it mean? Ban tep im syndon ka jaitbru ka jong ngi. Ban tep syndon, ban tep im ïa ka para jaitbru ka jong ngi. Hanei don bok. Dang don ki rangbah ryngkat ba U Blei Kynrad u nalor, um shah ba ngin ïap im kum ki paid Khasi Pnar ka jong ngi. Ngan ïathuh ïa phi. Nga sngew kat shaba leit mynta ka mih bad ka ktien ïeit jaitbru. Balei ngam dei uba ïeit jaitbru? Balei u Bah Pynïaid dei uba ïeit jaitbru? Balei ka Madam Ampareen kam dei kaba ïeit jaitbru? Ngi dei ki nongïalam ba phi la thung kyrpang, la jied kyrpang ïa ngi na ka bynta ki 5 snem. Phi khlem jied ïa ngi ba ngin shong style hapoh Secretariat ban shu leit shong khain hapoh District Council. Kynmaw ngi dei ki shakri ki jong phi. Ngim dei ban shong tang ban bam tulop khlem ka kam khlem ka jam, ngan ong ïa phi. Phi tip kaei ka jingmut ïeit jaitbru, haba ngi ong ïeit jaitbru, indirectly prove it with developments da ka kam. Election ngi la ïathuh lypa ïa phi. Ngi dei ki NEDA bad ngi hap trei bad ka NDA. Hynrei ym ïoh ei ei tang da ka jingsngew. Ki ong ba ka Ampareen ka la kylla BJP. Ong mano? Ba ngan namar nga la shim ïa ka tiket BJP ha u 2023, ngan rung na khmat jingkhang sha ka ïing dorbar thaw aiñ. Ym dei sha lyndet ban syllok bad no re bad no re ban pom ïa phi ha kato ka social media. Phi tharai kaba tan ban don ki briew kiba shu hala kajuh sha kajuh ka kyntien ban dait da ka sih ka sang ïa ki nongïalam. Don ba siew ïa kito. Ïoh phi mut kaba tad. Kam dei kaba suk. Hynrei ngi wan sha phi. Ngi pynshai ïa phi ki paralok BJP. Ngam shym khot tang ïa phi te. Nga khot ïa ka UDP ruh te. Nga don ka jingïakren kaba thikna ha kane ka constituency bad ki nongïalam ka UDP. Wan UDP, wan noh sha ngi. Pynkhlaiñ ïa ka NPP ban jop don burom, ban pyni da ka certificate kaba bit kaba biang sha Delhi ba ngim ju ïaleh tuh. Ngi kren haba shai. Da lei lei phin ym lah ban pynkylla niam ïa nga, holo. Nga dei ka Khristan kaba bam doh masi. Bad wat mut ban pynkylla kam kai ïa ka jingthmu kaba bha jong ki nongïalam jong kane ka jylla. Wat mut phin wan ong ïa nga ba pynlong ka jingïalang ha ka sngi U Blei ngi la dei ki BJP. Phi la nud sat ban kren. Nga ïaleh na ka Congress, nga ïaleh na ka UDP. Ha ka sngi U Blei ynda la dep pyndep ïa ka ïing mane la jong, nga leit sha ka jaka ba don ki dkhar namar ha constituency jong nga, nga hap kren lang ïa ki dkhar ruh te. Kaei kane ka communal politics? Phi ong phi dawa ïa ka sorkar kmie ban ai ïa ngi ka secular state ha ka ri India. Ïa lade phi long communal. Hei, ka don ka jingbakla. Service to humanity is service to God. Haba phi shakri ïa u paidbah, phi pyndep ïa ka hukum jong U Blei kum ki nongïalam. Phin dang ai shuh kito ki social media ki ban pynïadei ïa nga bad ka BJP. Ngan ïada. ïa ka ri. Ka ri haba ki longshuwa ki manshuwa jong ngi ki la kubur ban ïateh soskular bad ka ri India, ban long ki trai ym ki mraw. Ngan ïada ïa kata. Nga dei u khun ki Hynñiewtrep. Bad wat pynkulmar ïa kata ka jaitbynriew. Naduh mynno ka jaitbynriew jong ngi ka la hikai ïa ki briew ba kin tim ïa ki nongïalam. Naduh mynno i mih ïeit i la ong ïa phi, tim mo ïa utai namar phi khlem vote ïa u. Don ki mih ïeit ki paid ba hikai ïa ngi. Kat shaba nga leit, in wan iwei i kali in ïaid ha khmat ka meeting. Hau. Kaei kato? Phim lah ban pynshai ïa nga rangbah. Nga don ka mohor ksiar. Ka mohor ksiar kaba pynlong ïa nga ka nongïalam jong kane ka jylla. Bad ngan rah ïa kata, ka dei ka thong ka jong nga. Kren phi hangto, katba phi sngewbit. Ngi donkam ban shai ïa kane ka kam. Bad nga da kyrpad rit ïa phi ki nong Mawryngkneng. Kyrshan lem ïa nga. Don ka jingkyrmen. Mynne mynstep ha ka jingïaid lynti jong nga nga ïohi ki jingdawa ha kane ka constituency. Ïoh ym don shuh ba leit kyrpad na ka bynta jong phi sha i Bah Prestone, sha i Bah Sngewbha, sha u Conrad Sangma. Shna ïa ka lynti mynta.